Ini pedang subhai fi barok ki be don ni kapur. Berkum juru ya fi ki bas ngap ya kan Bible study damba ke YouTube. Tingi aingu yu blai bangila yo ban beteng ni kan gospel yu honest. Mantangi la poe kelenong ke basifo. Hadu ke dekat bar pun nyu kan ke wi ke tayo ke bladam. Tementang singin ya beteng pat na ke dekat ke bar fufra. Pisau begini aja susi khmat tu ini dua. Kukpa jengi buhabneng nyaingu imi sesina try bomela iPad ini kalat kumni ban penlong ini Bible study jong kabalang hoi na try begin yo ban ngam sikijing hikai ke tien jome kamtam kijing hikai kijong try su kibubun bat kibajiliu kibau hikai ke gospel Yohanes kibalong sisya ke jing bam mingi na ke benta ke ni ke jing bam sim baginang la ban itu sisyo yu kumu blay but try but unang penim but isne tu kopa tu khui ke ni ke por na do ko basdang do ko bawai jungka ai bi wain na preng jungi de mat sisya try ya ke bor jungka ktien ke jome ke jing jungi ke penla ingi ban la iki kiba memelat muingi ban pendap atrai hapedang ki jingklot ki jongi ki babun kum ki brio mereka ketien jeme ke penkop boringi kenrat terus ngau kupa ni pan kini keteng Jesus Christ amen te hakanika tayo ko bladap ni la puli khadu ketuga lenong ke basfo dekat bar punyo ngan si puli biang kandiat itu dekat bar new kalayat hey sorry kita kilang berat junga kisngap ika ketien junga te ngating itu iki he mangating itu iki bat kia buat yang tigitu kilong ki kentien kiba try jisu batai sefang kilang berat ki jung ye ke bau la batai tengru khamaswa kita gitu khat kiba seneng te ke pen kan mau yangi ba wang bagita kiba de kilang berat jung ki sngap ye ketien jung komot ki kloi ki angnot ki thang banyak sngau bo ukran la ukran hangi lomba ketien ke jung lomba mensim bkhoi kadan ke jing kwa ban sngap ilo kunrat kadan ke jing kwa ban lek hangta habo ukran mo tiga baar pat wong habagi sngap yu ya ke ketien ke jung wong mangate nga itu yiki bat kani ke pen kan mau yangi bo try jing yu Jesus Christ ladangi ngila pediang yu ulalong utrai jong ke jing jongi itu yangi na dong sedong utip ya ke bangi dan kam utip ye jing tlot ki jongi utip ye jing khlan ki jongi utip ye ke ba kwa yengi begin pendap hagni ki jing bat ke pat ke ba kwa yengi ben pendap ki jing utip yengi na dong sedong kum ki jong nilong ki ba kodor do ta kum ba nong ablong brot utip ila ke jong kalang brot te itu la ni tip bat ke balai pat ni ong kia buat yang te kani kadai kadur ke bangi i bagita ki banget hotra Jesu ki bas ngap yu ki bas skor yu ki ba uru itu ki buat yu bat kani ke jing buat yu ka thau dia kata ke jing kwa ban le ya ka man jing ban ko ngo yu ban pendap ya ki jing thmu ki jing ka jing im jungi ka thau ru ya ka jing kwa jungi ban im kumbau lah hikai mau katagar kom im kejongi ba in im kat bakum ki jing hikai ki ktien ki bola kran ki hukum bat ki we ki jing kran ki jong te kita ki syam ki gospel mo ki babon ki jing hikai tradisu ni syam ha ki gospel ni syam ru ha ki jing tho jong ki apostle ha ba ki tho ki batai sifang ju nang tangi syam ru kitab jing penpau dan rei ke ketien ke jong boleh barok ke wei kedai ke ba ula dan benta ya ke ban tho ya ka lengba jong ki prophet lengba jong
kiwe ki sakri ki bawlo pensle mo te kadai kata ka ba penlong yaki ki lang brot ki jong ki ba kwa ban la kat bau ngobit mo u baki kan pendap ka jingim haga khot ka bar frapat ngi pet tatar ngan pulis wai gini khot mangate ngala ai haki ka jingim bom jukun bat kin om yajat shu lanu ru limni wei ru om kni kan that yaki naga kti jonga ukpa jonga ubla iti yaki hanga ulong ubakham khrau ya baro bat omdan ubala ban kni kan that yaki naga kti utau kpa jonga manga bat utau kpa ngilong sitli namar kata kita ki jiu kile prat pat ya hei kile rapat iki mau bikin lentami u tangin sepet ik tu bentah kemudian mo ini pet shwa ketu hadu ke dekat ke ban life hu kum ki kantian ki bau try su upeteng sisu ban ong ningkong ke dekat ke bar fu frau ong mangate ngala ai haki ke jing im bom jukun takamot kita ki belalong kilang berat ki jong try jisu la dep ai haki ya ke jing im bom jukun to ti wan na beneng ru ban ai haki ya ke jing im bom jukun ukpa ubah beneng ulapha yu bon wan si ka perthai bon penyo haki lang berat ki jong u ya ke jing im bom jukun tigani ke jing im bom jukun kasdang na do menta kamdei ba kan sedang hadian dalau poise beneng dre kala sedang nado menta menu belanget hau jisu hakadono jongki kimat ye kata kejing sothu bamenta pleng ki don hakahima ke jong play la kampat dei ke bapura hangtei dre kila yo lupa ye kita kijing long ki jong kahima jong play kila yo sngowi ki sur ki jong ka kimat iki jinglong jong hima ke jong blai bani i kata ke jinglong jong hima jong blai kumba tho he kumba tho Matthias mba record iki kten utrai jisu hagal nong ka basan mo ba habo kren sifang ke hima jong blai kita ki ba longkum ta mo te ki yo ban im mi ke jing im ka ba kinongrim jungka kidan hakahima ke jong blai kam dei shu ketu ke jing im ke ba kinongrim jungka kalong ke ba kenjado lani jong ke ni ke perthai ki omat ye kata ke jing im ke bathamai ke ong ke jing im bathamai namar lapan kelai ki bikin long ki bri ke bathamai te hang ni ong ba wan ban ai haki ula ai haki ngamot ye kata ke jing im bom jukut kamot menta kila yo ekah ni kimpat yo mat ye kata ke bapura rementa kila sedang ban mat ye ka kitip ba kinyo ban im sedu bom jukut hak himau blai banda ladai ke por ke bon wan phai bon wan syau pat ye ki kin sayo ye kata ke bapura un sepediang ye ki sekahima ke jong hang te beneng wong lit pen kre ye phi ke jaka mo befiru pinyo bandan lambat nga hang ta ha ke ba nga ngadon tikani kedai ke ba u pendap na ke benta jungi tekum belong u nong ablang berat u babha unong ablang berat u babharu kwa ba kilang berat ju kinyo ke jingim ke babha ke jingim ke bakarhai kumtaru u penyo angi ya kata ke jingim ke ba om tang sipor ke ban long ke kemen ke basuk tang sipor re bakan long sedu bom jukut tiga ba arpat ni wong bakin om ya jat shu lanu hey lanu ru lemni ei ru on om kni kan that yaki na ka kti junga te habu ai yaki ke jing em bom jukut kata ka don ka garanti ru ba kinum jat shu lanu ru to kei ka ba ka apat jong ubriu habu udang don hapo ka pom hagawai ka sngi on sepenrem yu bat un poi sedujok dan bala ban penkesan ye ladi da ka hok lejong da ki jingle lejong lani da ka hok jong wei pat ubriu lait tang da ka hok pejong jisu te kita ki ba
langit hau Jisu ki bala priang yu ki yo ye kani ka garanti laban ong tin kasi ka kata kajing pentikna mo ba kinum jot shu kat ba kita pat ki ba kentat ye kani kajing ai ka bau ai e ublai kin hab ban ye kendu ye kata kajing bisyar ka sing khadu ban namar ba kinum la ban pen kesan ye ladi ahmad ublai da ka bor la jong da ka jing la jong tekin hab ye kendu ye kajing bisyar ka basir khai jong blai ha ka du jok bat kata kajing hab ban let shadu jok kadai kata ka boong kajing jot kajing penjot ka ba pura senon ye ka mensim kajing du lut ye ka ba kodor ha kajing im jungi ki brio ti kadang kham dengan kadang kham singan cibun badang don ha pakthai ban ye ka ba don ha du jok hang ta tem don chu ka ru ka ba itanat ka ba kum ki brio ngi tip ha ka pakthai mo te la da fi pet ye ka jinglong jong ki brio ki ban don ha du jok ne fi pet ye ka jinglong jong ka mariang ha du jok ne fi pet ye ka ru don chu ka ba itanat ko mangi mat man ta ka pakthai ten rei try su u garanti u pentikna wam bakinam jot shu lanu ru te haba ki brio ki nget hu kidan kam ban nget ye kataru ba nam jot shu lanu ru dan ki brio ki ba perkhat bangarang di ban le sekatang ding le sekata bangan nat na kata ke jing penjot na ka dujok don shu don kam namar blem kwa bangangan ni ra hakmat jung u ye kata ka certificate daladi bangan ong oh bangang la tristom ngala imhok na kata kadau ngayo bandrung sehima jumi kata kadai kejing kop ani kejing sarong khmat ublei kwa ba manu berung sehima jung u kindang longgi bri ke sarong takadau bus ai kejing penim phi hok ne phi pop ne phi khuit ne phi tingit ne phi long sukum no ru phi krau ne phi rit ne phi duk ne phi lait luit ne phi long mrau ne dan jing penifer blei us ai bet pura bet kat ki bakloi ban pediang tekada hei takada dan syu menu ban le ki bapoi sebeneng ki ban ong ada nga tengala imhok phi bangayo ban rung sebeneng kum ni mo tong ni pet ka city seki Ephesus nong ba ar ka dekat ka bakhandai kani ri budan kambahan ma teng ni ngisngo ku bangidang dei ban isu ladi banyo rung seki hima ka jong blei haga city upol seki nong Ephesus ka nong ba ar ka dekat ka bakhandai tatamba kan khamsai la ngi puli lang bat ka dekat ka bafra namar daga jing ai lapen mfi daga jinget kan kataru omna fihi kalong gajing ai ublei teni opsel pol wong ye pio ai gajing pen kadi gajing ai jong ublei ai fi ye gajinget ru bafin la ban pediang yu jisu bat nda filanget hu jisu filayo ye gajing pen nang taus ong pa kadkhot ka ba khandai da ki jingle ken bo nu ru unam yo ban sngu sarong pi mdei da ki jingla jonga ban yo ban rung se beneng belai nomor belum kwa bandan habneng haka himaju ki bre bonon kop khmat ju mo habneng ka jing sarong haka himaju belai ka jing sarong kamdan shu kadau tenrai jo ka jing sniu baro ka bangi I sodong jengi kasdang nabasdang jong ka jing sarong ka jing sarong jo sultan bukwa ban pen krau yeldi ban penyerengkat yeldi badu blai badu pen soi ye ki briuru kat bakim pat pediang try jisu kat bakidang long hapo ke jing long ka bor jong ka do bat ka pop baki kin sngo sarong ye ki ki ba ndan jing mentoi ban sngo sarong te namar kata kini ki bala let sekahima ki banyo let sekahima ke jong blai kila yo ye kene ki yo ye kene ke jing pen kadai ka certificate iki bikin rong sik hima jong blai bat kumta kinam jot shu kata kadai ke jing kular de hateng dan ki por kum ki brio ngi le sting ngi jentut
ngilak ban kelan, ngilak ban hap. Dan mereka mat bangin do no ia kata kejing pen MA kejong play. Ladangi ke biang ni pai biang seu kata ke garanti ke bu ai kan ne halor jungi. Dan rei di tang kita ki bakwa ban le persya hi u play ki bale ki bamman daga man la jong daga man sumha ye kita te u play unum la su banyarap mo. Te ki bakum kita te kin hab ban le sekejing jot ke bam jukut. Te kan ni kalong kejing khot yangai phi Hagani ka por kat ki basngap igani ka Bible study tongin kela ka bomot ladang idang ya hala ka jong ka mon ka jong idang im ha ka jing bomman ka jing kwa brai jong ka do bat ka pom tongin pai no si oblei khnang bangin yo igani ka jing penem ai ka ba u ula kular yangi baro kat ki bakloi bat ka tang yo ta ka bangi kela ka bomot ta bangi susi suanam ta ki pop ki jongi bat ba ni kloi ru ban ong ba kisania bangi sania ho jisu na ka benta ka jing penem ba sania ha ka jing yap jung u ba da ka jing yap jung u ula siu ye ka dor ka kuna na mar ki pop ki jongi bat kumta nan kam su ban ne e ladi ri ban si pdiang ye kata ka ba u ula dep siu ti utrai jisu ula ai e hangi ye ka jing penem ula ai hangi om tang kata rengkat berkejing penem ai hangi ya kejing penkesan ngi ki brio ki bom dan chu ko hok naladi hi ong apostle paul hagistis nong room dan weru bohok mentau ai pat hangi ya ko hok ka badai de ko hok ke jong mo namar la ngi myo pat ko hok inum la ban yeng ha ka hima ke jong blai tu ai lut kat ke bau dan na ka benta jungi ai daladi hi na ka benta jungi Wai hangiru ya kata kejing ki ban sawan habangi puli ka kten ublai ngi puli sibu ki jing thu lupa sefang ki ban saja ni sedang bani kita bat kawan kejing nget kejing syania kini kan saja kata kawan namar bola ai mu kata ke boring i bangi i te bat ulada dan ru kejing penting kenai kata kawai kerkom bu penting kenai kata kalau bu ai ngi yuman sim bu khui bu long kum ka senjat naga benta ban penscamming i tat hadu kata kesni bu unwan pat lada puli biang ka city sikinong Ephesus kelenong ka baningkong hangto lai thu ye kejing ai yuman sim bu khui kum ka senjat lani kum ka kenja garanti mo bong senjat ni ka thoru ye kejing mut ka bolong kum ka garanti lani ka jing son siap kani ka khot ka ba khat lai khat saw ngan puli ha u ma phiru ha ba philai osngoi ka kten ka jing sisya ka gospel ka jing penim jong phi ha ba philanget ru la son siap ye phi do man sim ba khuit ka jing kular u bolong ka senjat ka benta jongi hadu ka jing siuspa ka benta jung uhi khnang ye ka banyero ye ka buram jung tiul ai hangi yu man sim bakhuit ndai shu bangidang nan kam ban ong bo man sim bakhuit unwan wei bangi langet si sao trai jisu man sim bakhuit ulawan ula ai hangi mo kum utau ban long ka dak jong ka jing son siap yengi bangi de ki jong u hagisngi ki bakhado umrat klau un son siap gi brio da ka dak ka jong u But way bala syak son siap homerat klau daga dak ke jung u mla su ban lat na ke jing nong mrau po jung den rei u blai jungi lembau trai jisu ula ai hingi yo man sim ba khuit ula son siap hingi do man sim ba khuit mdan su bala ban kam yangi namar la son siap hingi te hangi trai jisu ong pat tu kalan ke buat hagani ke khot bar fu frau ong limni wei ru unom keni kan that yaki naga khti junga te ha badan ha utrai jisu long kum badan kum basha kan thop ha khti ke jung kum bau nong ablang berat ura ya kalang berat ha khti ke jung ublei ukpa ula ai yaki men sim ki ban bu trai jisu un pen em ula ai yaki ha u bu trai jisu un ra yaki ha khti jung ki un sumari ki ka thau ya kata ke jing yada ke jing sumar
Habau nong ablang berat ura kalang berat haka keti. Katau ia kata kajing semar kajung kajing eda. But kani ngisam ya kani hagasam kaba khandai pho san kadkhot banyo ia kata kajing dan haka keti kajung blai lani ka keti jong nong penim kasam kaba khandai san kadkhot banyo to nyepet ia kata Naba ulong ublay jongi bat ngilong ki breu ke cakap lang jongu bat kilang berat ke keti jongu hangning i ya kata kajing mention ya ketien keti mo te ke keti ke jong ublay kilang berat jong ke keti ke jongu komat kia ki bau kentop usumar te kini kita kentien ki ba ai ya kata kajing singan ya kata kajing scam kajing sung scam ya kajing long kaba ndan bala ban penki yangi bangi kawan hapok kadono jongi bom dan bala penki yangi namar bom ubat yangi haka keti kajung te ula ong hidla diru haka tu khot kabar fufra wong kumno Lanu lemni ru un keni kenthet yaki naga keti jonga mo teladau Jesus Christ ubolong ubodonbor halor ki bubun ki lor kajing pelong borok we uong ye kita ki kentien bomla ban keni kenthet na keti jonga uong namar ulong sisa kumta udan haduk kata kabor haga gospel Matthews habau keren khaddo iki senran syobun kiu sebeneng wong la ai hanga kabor baro habeneng badha khando ublay la pen kuplut dia kabor lor jukmu te hajing siaw la diru ubala don lupa kabor kum ublay mo namar ulong ublay bad ukpa bad umense makhuit nado bom jukun te hagajing penlong ye ka perthai utrai jisu udan benta hagajing penlong ye ka perthai Teka bor ban penlong ban penmi ya ke perthai ya ki klor banai ke sengi bat ki we jing penlong kade ke bor ke bamla ban mudur brio ke bor jong kalong habala penlong ya ke perthai ubat bat ya kita bakin nyat lagi jong ki lenti lada utrai jisu weng ya ke jing kontrol jong ya ke perthai ya ki met beneng ya ke perthai tang si khlip madru lawai keperthai kan syat sewai kesengi kan nyat sewai ubanai sewai kita ki klor ki nyat sewai kan dan ke traffic jam bat ke accident ke besar khaiba agajing penlong balai baki ya renti kum tai hadu menta namar ubat je keperthai ye gajing penlong keti jung tong nyepet siti sik hebru kan nong ke baning kong ke dekhot ke balai hang tu la tho syai ye kata ke bau ukpau la IT hutra Jesu bon bat hakikati jung ye gajing penong siti sikinong Hebrew kalnong kebaning kong kedekot ke balai ubah bau long kajing tengsan ke buram jung komot kajing tengsan ke buram jung blai bat kedur hi kajing long tenrai jung komot bau trai Jesu kit hledi kedur kajing long tenrai jung blai But ubakersani ki baro da ketien ke bor jung ukersan ye ki baro kabong ki baro kamat kejing penlong baro kawai dai da ke bor jung ketien ke jung bo kersan la daun pelat tang si khlemat lawai ke petai no ti kata kedai ke bor ke jung trai Jesu Ndan ganu ke borjing dom magani ke perthai ke bla ban yelang yang yelak persayu. Ndan. Usitan ukhnyo akhmat trai Jesu. Ti kani ke juk ke bor ke diru kata ke bor ke bau un bat scam yangi hakikati ke juk. Ti usitan unum la ban kani kenthat yangi na keti juk. Teng yo sngo kibre ki dwai wong usitan bla dan bor. Lakum bau tau usitan udan bor ban shu kat bomon
ban su pen sakama ban su penwir ye ki breu ki jong blai umla ban le dan bor lai setang na mangam phi ni jiet hi ban you try su kata te mla lei mo ngadang sen ye ja no weu miao ba disa ba hayeng ba ubusung thu ba te namaru yo pang yele ras te po klinik na po moro ada injection ada ai bro di doktor ada ai te kapor suban mi te ngadang thit itu gi jingbam ki dawai ki te bat ikme jong ikme khun tu miao te bakano gur komre i te bat bhai te kumno ru ksat te dang oi nga ngam bat su tengar kanang persiang ban kedrup nrei imat kadai ke jing tieng bu i we ksau bawan bekiwan nyelam pat dikiwe pat buan pha sumar ta kan light ban kan thi patch tu seklau tengi melap su te aba perkhat teng mo kum mangiru kum kibreu mo mangira te perkhat bara tang ya khun ksau ni khun miao khti jungi kanong ni persiang ban sumar berkebor jungi kalong limited mo kam kot lut light ijing bo jing mo tang si phang concentration tang si phang la ban light no kham tam kum ki miao ki kham stat hi mo tin rei uta balakular ba num dan bala ban kini kan that yu na ka khti ka jung ula ban le si sa kum ta tege ai ka ba kata kalong kum no yengi kawan ra ai ka jing singanyam haba ye kendo iki jing ma ye kendo iki jing ni kan mau bu trai jisu wang mdan bala ban kini kan that ye phi na ka khti junga mo dang ye slok bat ngi duai upan kan mau ngi kini kan tin mdan bala ban kini kan that ye phi na ka khti junga kadon ke jing singan kadon ke jing su slur biang banyak cekhmat lagi jing kila ban lagi jing ma kila ban wan tigani kadai kajing kular kajung kabangi haban susani abet ngi dan kamra ban lai ladi mo nakal yang jungi kadai betang bangin sania dagadok nut kabasisya bangim kwa su kiwi pat palat no try jisu nomor hau ngi odot borote tingin na isu ban kwa si kiwi dan kam su ngi kwa kajing kemen ngi ngi kwa kajing sup ngi ngi kwa ya ka jing don kam ka jing ai ngi ai bangin sa thangan lai sa tang hateng la si ban pensan ngi usha khnang bangin ya kendu i jing ki jing kerdu kan ka bangin don kam wai ngi nalor jong ka ni ka jing pen ka bom don meno bala ban ai ngi teu ai ngi sakani ka jing da te kata ka de ka ban kam bhala si ka bangin kan mau namar ngi don ha ka perthai ka ba teng lapen la supen pen paunam yu setan hadu tau put ngim su thu bing yong setan dan bor la kumbau dan bor setan ban yu try jisu unla le yu setan u klan sakan no kono buit kono unum la ban kini ingi na kti jong jisu lani ki kan hun ki jong mo ki kan hun ki jong setan ki bakan jam sim ki bor jing dom ki sui ki khrei lani ki kan hun jong hapdeng ki breu setan u don ki basakri u hapdeng ki breu kita baro ki namla ban yengile yengi namar ngi don ka kti ki jong jisu ubat scamming but lada don kono ka jingma lada ngi ong tang si kenten uru ula tip ban sumarini te kata kadai ka ba u kular nang tangi puli pat ketuk-ketuk ke bebut kanang pen scam sisu kata pat bom dai tong try jisu bebat ingi kti ke jong u kpa jong i bah beneng ru ubat yangi kti ke jong to wong kumno dekhot bar khandai u kpa jonga ubala IT yaki hanga ulong ubakham khrau ya baro but omdan ubala ban kini kan that yaki nakakti utau kpa jonga te kamot kata kajing singan jungi kala khamlong scam sisu
Kemamut ni utrai Jesu ukuran sifang bama ubat ukpa ubah beneng ki kibat yangi hagakti kejongki. Te hoi ude ukpa bala ai yangi hagakti kejong utrai Jesu. Tenru ukpa udun benta ban sumaringi hagakti kejong. Teka bumut ba kabor jong ublay barok kaway kadan halor jongi ban bat yangi. Banginom do no ya kata kajing imbom jukut. Wong kinum do ya kinum jat syuk lanu ru kamat kinum do ya kani kajing imbom jukut ke baula ai ki. Mo namatang kita ki badan kajing imbom jukut apo jongki ki bala bandrung sebeneng. Tenginum do. Kalau ke bekodor haduk kata-kata. Tim dan kenu-kenu ke bor pat ke balan khamir kat. Tapi utrai Jesu laju ong em ngila pulih kila nong bakhaman suaru wong bang ngangalong hukpa ulong hanga nyelong kawai hang ni ru wong ketuk-ketuk ke laifo ke bebut wong kumno wong mangabat utau kpa jonga nyelong siteli te kini kentian utrai Jesu keran bonjaka hapor bo duai nyin sepulih khamadian ke nong bakhat nyoru wong ni kata te utrai Jesu bat kpa jongi bah beneng kialong hakawai ke jingmut hakawai ke jing temu tebat kata ke besumaringi pok kiling hok ti ke jong u kalong siteli bau kpa jongi bah beneng bat utrai jongi Jesus Christ kia sumar langingi hapok kiling hok ti ke jong u te ke ke balaban kata ingi dan bor ke perthai ke balaban kata Namar udah nong penlong juga beneng bat kekendau bat jongki jing thau baro ukham dan bor ban ya kita baro te teng kom ki brio bangi kendu jing teng kami ke jing atin ke jing sep tieng bat kini ki de ki pen ki basu pen pen saja kaingi ki bom dei jing siaban pen saja ingi ladangi ken mau bangi dan hakti ke jong trai Jesu badu sumaringi unum sya ba kata ke basniu kan kini kan that no yangi nak keti ke jong te ho ni kendo ye kita ke jing persyang sultan ni mlaj ni sultan un persyang ban kini kan that ye ki breu ke jong blai nak keti ke jong ula an pren kam da ke jing pensoi ula an pren kam ban pa da ke ni ba da ke tai ula ban pren kam da ke jing syukur ula ban ong pen i yangi lakumba kedai gelenti ke badai nri tema kedai gelenti ban poi se ke jingyap teng sultan upa kumta dan raya bangi jet bet banyat badu blai unum la ya ke ban job bingi teng ki breu ki ngat hakata ka jingsya len shop len thau sultan dei bateng ki klat noi kani dan raya bagi phai biang sutrai supan kio biang ke jing pelaj Namar ula kular te bakinum do ya kata ke jing embom jukut lani kinum jot syu lanu tengangit nyin ni kwa ya kata ni kwa bangin nyin long berbor hakakti ke jong Jesu to tingin pet pan ya kedukot ke bebut atau laipo ngila pet mentan to ngila ya keren kani ke jing long sitli ke jong trai Jesu badu kpa kadai ke ba kawai ni ki team ki badan kambha haka jing penitu ke jong blai yangi bau blai kpa blai khun ki long sitli mo de bat mensim bakhu ru long sitli tingin senang ye kendu ye kani ke team kamadin tang ye pet pat ke dekhot ke ba life ho hey life way namar kata kita ki jiu ke ya ra pat ye ki mau bakin yo len tham yu Ujisu le tho haki sibon ki jingne babhang ala pen hapi nau tau kpa jonga namar kano na kita ki jingne pinsalan thaminga to kini ki jiu ukran trai Jesu kumta ari ki don penban kata ke jing dom yu ke jing bitar ki sim de ki mau ban tham yu komat ban penyap yu ban kila e kata daka baki kam bakila ya ka baki pongo ika hukum ublay to balai baki
ki perkhat kamta namar baki perkhat bu try Jesu upen long blay ladi te hakaan ka ba ai lumba Moses haki hukum te kadon sisa kajing pensitom ka hukum kata bau nu breu bakam blay ladi te kajing pensitom ka deban penyap yu da kajing lan thamau ta te ki keno yu try Jesu kata to try Jesu ningkong shwa ule kumno ju isphang kata kajing mujung ki uong shwa dikini kentin sibon kijing le babha ngalapen I hafi nau tau kpa junga kamut sibon ki kamba sibon ki balawan ra jingkerku yafi yaki emlang salang ngalale kaba uong ne nau tau kpa kamut baule yaki ru de bau kpa junga baha peneng ulai alam yu ula kerku yu bunle kita ke kamba nang tau ong pan nomor kanu kita kijing le pinyelan temminga try Jesu usim shwa da kata kapang utip hi kijing perkhat kijung ki tang usim shwa da kata kapang baki kan mi naki kan te ong yiki tan bangale kini kijing le babha te kanu ni kita kijing le babha bangale pi kamdau yanga pi mudui yanga pi pendrem yanga hadu uput bandan thamau yanga te ki jawab kuno tu ko khot ka balai pho way hey lai pho lai mo sorry kita ki jiu ki le thu hu ki ong namar ka jingla babha ngimlan tham yame lemne namar ki jingkran sorry nrei namar ke jingkran ben blay bat naba me obolong briu me penlong blay ladi dei kani ka baki ki don ban muduyu bo try Jesu anga bat kupang yelong sitli kamut ba usim me ka kedan ka jong blay tema u te habu ong gumta tu ong bakalong sya gumta te lada unu briu ong ngang adi khun jong tau ta te chibu du khun jong briu bolong he bolong tu dei siau khun tu ong pat kum no pat mo tila da ong du bom dei sia ta kum ta tu kren penhem tu try Jesu ye thoi ke jing sia kini pat kim nget ye kata nang ta ki kai ka baki ki nget ki ong me melong briu me penlong blai ladi katu ki kamba ki lo ibu lale ki batang ublai ula banle kum katu ko pen khia ye ki khmat jong briu balamat la dang nadu dang kha bat kiwe mo bapang yap siliang pen khia ki bayam ru la pen mi pan te bon ki kamba ki bolale ki batang ublai ula banle te upan kan mau ye kita habu ong na kanu ni ki kamba junga mo boleh namar bakindup kan mau begitu ki kamba ki dei boleh la bane tang do boleh nrei ki pen mat la iladi bakim perkhat bau ni sia la bendei khunu boleh te ombro ki dan pat ki ba ong oh ni sia ude khunu boleh namar tang boleh bala bane ni ki kam ni la puli ki bukum kita ki dekhot mo ta kum ketu ba hakapor ba ki prat tu khamaswa kitu dekhot bar huai kiwi kilai ong kini kimlong kijing ong jong ubadan uksui ula ban pen pet yaki khmat jong ki ba matla te hatu uksui ula mu ban pen pet yaki khmat jong ba matla te kata ka dei ki ba ki keli kitu ki balanget hu ki ba simbu de no blei to dekhot ke balai fusau pan ujisu ule thu haki om simla tho haki hukum jong phi nga la ong phi long ki blei te hangni kadai ka we ni ki dekhot ki ba teng kapen perkhat sibun ki haki breu ki ba puli ni dekhot try Jesu
wong hato ha ka jing tho ju phi kamut ha ka testament ka berim ka de jing tho jing jiu kan thop ki hukum bala ai lung bo Moses ya ka kitab Genesis kan thop ya ki jing tho ju ki prophet pat ki wi tu tron Jesu ong ha ki hukum jung phi namar ba ki jiu ti ki kamil de bangi bat bhai ko hukum blai te sim tho mo kan ni ka jing tho ka ba ong kum no phi ka ba ong ngala ong phi long ki blai te ka dan kum ka ta ka jing tho ha ki sam te ka dan ru hoi la ban sem ki wi banta ka ba sri mi kani tang ka ba kham sinna ka ba kumbo ong tra Jesu ka dei na ka sam ka ba phrapuar te ngi puli to sam phrapuar kham tam ka to khot ka ban riu ngi sem ye ka kum ka ta ka jing kran ka jong blai ya kitu ki badan tu kapor to ngalo ong philong ki blai bat baro philong ki khun bahakli tam to kani ka dei ka jingkran yeno ha ka jing sisya ka jingkran ye ki nong bishar ye ki nong sensar ha ka to kapor mo te ha ktin blai ha ka ba tho ye ka ni ka kantien philong ki blai Katau ya kita ki walaupun kubor benlong kinong sensar lan kinong bisar khamtam kinong bisar hangni ublei ukran ye kinong bisar bakila le sting ila ka jong ka kam haga jing sisya ublei ai haki ye ka bor ban bisar lembah ka ktien ka jong bat ye ki bukum kita u khot ye ki bakilong kum ki blei lani kilong ki blei kadai ke baju penan kam ti la pet ke tu khot ke bening kong hiru ublei uyeng ha jing seng ublei ubisar pedang ki blei ubisar pedang ki blei tu ublei ubisar pedang ki blei kemat iu ubisar pedang ki breu ki ba ulapen ke bor benong kinong bisar ki balonong hakajing ong ju kide kiblai kamun blai ba kilong kiblai ndai ba kilong kiblai kum bala ban thau yi ndrei kata ka kamram ju ki kum kinong bisar kajing yo ju ki kajing start no blai kalong kum baki ki yang na kam tau blai hakapor bagi bisar ti ublai uai ho Joseph ya ka bor hado uput ba kajing start kajing sempang hado uput ba paru unyau yo Joseph kumublai nama paru tu de ubampat itu yu blai baim dan re unyau yu kumublai kata ka ikhtiar ka bakanja blai ka badan hau no breu bala pen ko bodo blai hakamat jong ki bapet yu kisngo kumba de kanja blai mo te don nga kanmao gitu khana sipang weni ki missionary Dr. Jungi ki bawana Wales Dr. Hughes ang tai po Robert Hospital don we ubrio na po Assam uba yo jing sumar wan sani sa Robert Hospital ki por ki bamanswa ba te baru ong gumno tau ubrio sipang jong Dr. Hughes wong haba ngai kran bat ngai kendo yu ngasung kumbai kendo yu blai ti hangni i bo bleu khat wat ye ki breu wai ka kerdan kum ki blai lani bekilong ki blai balai namar baki pendap ye ki kam ki jong bat kata ka jing pendap kalong ka kam ka bala se ka ba ai kata kerdan tang sipor mo nda kila retire la kot no dan perang juki jing sia ki di breu ki ba kim dei ki breu ki ba bha lani ki breu ki ba le hok mo kum tu nong bisar bom hok uba bom bisar hok ya ka kam jong tu gari kun thai ka hap si hap ban kerpa ju te kani ka jing khot da kata ka keteng utrai Jesu upan kan mau ye gini ki jiu
ia kata. Balai pun kan mau. Tang nyepit sutu ke dekat kebubut. Dekat balai pesan. Lada ulah khat ya kiblai ya kita kibalawan keketian jong blai. Soringan ombiang. Lada ulah khat kiblai ya kita hakibalawan keketian jong blai. Kata kejing thok ru kebamla ban pendam no. Yau ta bau kepa ulah pen kentang bat bau lapha si kepetai pi ong mekren ben blai namar bangalaong ngalong khunu blai tapi kata kejing mat ni try su ong haga haki kitab kabarim la ni haki jing tho la tho bau blai khat yi kato kan ni ki breu ki blai namar kata kejing pet ko bor jong we ki tin rei mentah bau tau bala depan kentang la depan slek do blai uba wan hi na blai uba dei hi blai haba wan ban sim ya kata ka benta piong penban bukren ben blai la dai ki breu ki bom dei ki blai blai dong khot ki blai kanu tam yu tau ba dei blai te kata ka dei ga nia ka bau trai su upen so tho yeki nang ta de hang ni ro bengi syam bo trai su ong ye kitu kentien namar bangala ong ngalong khunu blai tengilai i bon ki jaka bo trai su bo kran chpang blai ong kpa junga kamot ba yela diu syam bo diu khun jung blai lada ngamle ye ki jingne jong tau kpa jonga wat nget yenga tu trai su wai skawi pat kajing pensisya lada ki kam ki bangale kim dei ki kam ki bau kpa ule namar ki kila ban pensyam ke banau blai ti ki itu dan ngah kham la i kita te tuan nget jinga hrei lada ngan le tip himyenget setia yenga hai lap himyenget setia yenga tup himyenget te ye kita ki jingle bapinyo tip bat bapinyo nget bau tau kpa hanga bat ngaru hau tu try su ong lada phimla ban nget yengai ki bang kren da ketin lakum no kita ki kam ki bangalale tonget nang ta ken pensisa nang ta bangang dei no blai bo blai kpa du kpa junga ngang dei khun jung blai pensisa nang ta kwa iki bikin perkhat i kata Nrei kita dekat ki babot ki thu ba kim la sya ya kata hang ta ki le thau pat ban kemi u nrei lat no na ka khti jong ki ni ne ba ki breu ki pen mat la il de se ka jing sisa ki yo no ya kan do no ka bolong ksui ki kloi wat ban penyap yau khun jong blai te khot ke ba buat ong ula let no pat sesilang ke Jordan sekata ke jaka ka bau Yohanes menengkong ula pen baptis ula jupan baptis te hang tau lasa te sibon kilewan u bat kile ong Yohanes sisa sim lele kano kamba ndai baro kat ke bau Yohanes ula kran chipang uni kala long basisya sibon ru kilenget u hangta tengi ne bagi ai bau trai su wan man pendap lanang pendap bala kini kinong elam ki breb khampau khmat ki bakham he sur ki bakham nong lam khmat ki mla salang ki kentat yu ringi pat hang ni ka khot ka bakhat do basibon kilenget u dia kata dia buan pendap begitu ki bakloi daga dono ke basmurit bani ai ke baulale ban sngap ke ibu lakran ban bakiyo kata ke jing pen kendo ban nget ho de maki pen ban ki bayo ya ke jing pen em bat kata ke ye beteng hadu menta tutu bleun kerhu ke jing puli jing ketin ke bakhu jing amen
tu ini doi atrai blei bu kupa jingi bhabning ni aingu eme ba mela ai kani kalat kumni sesin bangin yo ban puli ka ktin jumi ni aingu eme atrai ba mela wan sikani ka pathai na ka benta jungi ki nong pom mela siu ya ka dor ka barem na ka benta ka jing penem ayengi na ki pop ki jungi ban ai hingi ka jing im bom jukut ban ai hingi ru ya ka ta ka jing singan ya ka jing pen scam ba umdan uei ru bala ban kini kan that no yengi na ka kti ka jong me try rap ingi ban pet shame ban ye shania ban nyat rengkat ban me namar mela kular haduk kan ni yengi ngimdan kam ban khuslai shu shifang ki eke ki bor jong ni ka perthai kimla ban yele persya e ka bor ka jong me na ba melong ba khamhalor ban ki baro yarap ingi try ban nyat de ka jing shane ame langimla ban i ka ban wan rengi tip ba me i bat ba me kenthop yengi hagi khti ki badan bor ki jong me to sngo ku pai ki ni ki jingr pat ki jongi ni pan ki ni kteng try ba nong penem bi jingi u Jesus Christ amen tung ni penwai no ni ka pot kan pat ni bahira sembhawan pelak ni ablay pa chung pa panang yesungo ktin chame mede nung ablang pro chung lang ban mun tumun pesan chung ni tuai ablay ai por ai ting stadio pan ktin chame ablay ni lab sungo bu apod don chung kum ta ablay haba pun wa ni ka chisang tu ai jing ai e chung tra chung Jesus Christ jing e pa chung blay pa jing sulok chung mat khoi unoi lai don kat bat ni but don kat bat kitu kisakti jame ki long kum ko Bible study but hangi but satlak perthai na du menta pom ju khotru amen.